Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Koblai ya pi barok ki bapai ya ka Batesi TV ni pediang sumbai pi. Syaka ni ke program Markmat bat ki kertong. Mentaga genti ngadon mat ngai ya iba Titus Starwell Kind. Koblai pi ba Titus ni pediang sumbai syaka ni program koblai na mentaga porjong pi ba pila pelak kenang banyak keren halor ki mat ki jura ki bayadai bat kani ke jing aireng biang jong pi. Syaka ni ke election ke ban selection. Ba Titus ke ega ba pidon mat ong halor kini ka jing yang election jong pi mentah. Pika kubli shibun pa ju ya ka jing khot subha ka jong pi yang asya ka ni ka channel ka jong pi ka jing tmu hi ka baning kong kalong ka jing beteng ya ka jing trei ka jong a ka jing sakri ka jong a om dei tang ha constituency re kham tam ha po district council kata ka di ka benta ka ba kongsan kalong ka di ka continuity kamu ka jing beteng ya ka ei ka bangala trei hagi ni ki snem ki baladam kamu kani kanang ya beteng syu. Batitas pi artam pila long u dukot jongka Khasi Hills Autonomous District Council member but pila long ru chief pilong ru chief executive member pila long bri wa shempang hakarukom trekam jongka district council kawai ke benengkong ka jingkeli kalong ba hakabay day but ka board jongka district council kai ka board ba don nomor ki don kat tu ni ki ba ong ba don kam ka jingkela hak kamtam hakarukom ai gini ki trading license ki labor license nakaliang jong district council Hoi ngam pat la ban ong ba ka district council kala de ka bor ka bakut du banyada yangi ngidang don kam syu ki we ki boru Henry kat bang impat yo ki we pat ki bor ki bakham klan ngasoba ka district council ru kala de ka we na ki sti ki bayadai ka jai benriu ka benta ka bakongsan hi kalong ba hades district council ngidon ya ni ka bor ka bayadai bat ki dor bersnong hi ki dor bersnong lada ki klan ka jai benriu ka klan rela lada ki telot ki dor bersnong ka jai benriu ka telot kata ka di ka kentin ka bang ong na ka por sa ka por ha ka bayadai bat ka jing keli ka jong pi kumno banang pen klan chu ka dei ka ba shisha kum bangalo ong bangin hap ban pen klan chu kamtam ha ka jing ya dei bat ka trading license bat ka labor license pi ka jing angtai ka long ba nadu basdang jong district council kila don ki trading license kaba kila ai na ka wi ka snam re menta ka kentipat ngimda consider syu ya ki bathamai re ka kam menta ka long taman renew ya ki tu ki bla don pa namar bangim la ban pendu ikiru hoi le singi kwa ban pendu iki lada ki bakla ka bam one renew ba kum ta ter dan re ki don pat ki certain problem ki bang ya kendu kata kalong hakijing ya dei pat baki company pi namar ka don ka we ka notification jong ka state government ka ba arhajar khan riu haka por jong ka sarkar congress haka jing sisha kinu ki company lani ki kontraktor ki bathep tanda ki deban yo shwa ya ka trading license henry kata ka notification jong arhajar khan riu haka por ka sarkar congress kala penduk borno ya ka por jong ka district council namar balai kata ka notification ka ailat ya ki company ya ki kontraktor ba kin participate haka tender claim trading license but andala award eka kam ka jong kipat subo mentala alot eka kam ti phimda lanti su am ada sa konser ban block eki namar kila ban le sekut bon sin ngila ngat ekata ladon ka prida notice namar bakila ayo eka wo order kati phimban se su ba hab ai kamot hangta don kam ka jing don kam ka jing penbet na ka state government ba ya ka notification jong ka 2016 deban weng no ngilaya khun ha ka ni ka tem ka baladep na kaliang ka jonga ngilay kendu ya ka sarkar na ka por ban ya keren ni ka ni ka benta
Henry idon pat iwe jing ba kidon ki court case. Kidon ki case ki ba la ya le di ki company ba ka sorkar ba ka district council ba kunta ti ka kamra menta ka syong be ha ka sorkar. Ada ka sorkar ka le ka bateng tengah tharai la ban penbet kan. Kumnu phin ong hak bai day bat kani ka jing ai hukum jong ka district council affairs department jong sarkar jala ya ka maulai town dorbar pulun jong maulai ba ka day ban sya ban ailat ya ki individual kin penlong ya ki campaign election campaign jong ki namar ba kala shim ya karai ka dorbar pulun jong maulai kala shim ya karai ba onum sya syu nrei on khot no tangi ka common platform. Pi ka jing shisha ka election commission lani ka state election commission ka conduct ya ka election. But ka jing peniat renti ya ki meeting ru ki bu ki SOP ki balong ba banum ya tengku kawai ke parti ba kawai ke parti. Henry ka bangalap ha ka constituency ka jonga. Kamut klam yo hi ka jing bet na ka dor basnong phimla ban pelong meeting. Bat ngide ru ban le kumta na mar ka jing tmu jong ka district council kalong ban penklan ya ki dor basnong. Ban ai bol susu ki dor basnong. Ngim dei ban shim ya ka bor haladi. Kamut tang bangalong MDC ngan sulet ya kan nasional ngan tek mic ngan pelong meeting. Kamut kata. Ngihap ban buram ya kasnong. Te haman ki election ke ka bangile kalong bangi tho so ka city sya ki dor basnong. Lakin ai jing bet na ingi ban pelong meeting ha kata kasngi ha kata por. Ndai subu mentang idon seorang idon ka dor basnong ka ba ju pelong bet da ka common platform. Tengi hap ban ko ngu ya kata. Ka dor basnong kala ai ka jing mana ba phimbet ban pelong meeting hang nuang no. Public meeting like no tang ha ka common platform. Tinggi jule ya kata man ka election. Bat ngi ya hun ni para kandidat ru bakal dor basnong ka penya mta. Te ngaso ka tai ka de ka biang Tenre ban ya le persya hi ka dor basnong ngaso ka pentelot bor pi. Namar ba ka district council kala pen kup bori ki dor basnong. Hoi. Man hakani ka don ka jing lang ka bahe ba pulu ka ba ki ong ba ka ikitiar jong ki dor basnong jong ki dor bar kur. Phila ban ong halor kata kham batai kham benia. Pi ka jing pun kup bor ka long ba hakat kum ka tu ka amendment ka bakiwan ra kani ka isi ka bala dep. Kalong ba kum nu bangi pen kup bor su da ka bangi don ka recognition nani ka jing itu ya ki seng long kemi ya ki seng samla bat kum nu ban itu ru ya ki rang ba dong ngidon ka jing itu ya ki astan rang ba snong ki bam don jing itu menchwa. Astan rang ba snong menchwa ki thung hi ya ka dor ba. Ndre dan ka official recognition da ka an kat kum bangi itu ya ki headman nani ki rang ba snong. Kabamut yo assistant rang ba snong lani rang ba dong ka district council kan Kala itu. Da kesenol. Kam ai ka sonat enre ka don ka recognition kamut kala itu. Kabamut habal adon ka jing itu da ka an kamut kila la ban seal kila la ban sign kinu ki kot ki bala authorize da ka dor basnong. Kamut ka dor basnong pat kalong abab ya ki ka bolong halor ki kamut ki hab ban ya kat kum ka jing peniat pat jong ka dor basnong ka kalong tak. Pi mention ru ya ki seng samla. Hoi. Kamut ka pen kup bor lang ki seng samla. Menta ki seng samla lani ki seng bhalang. Seng samla be. Tang seng samla. Seng samla seng long kami. Mut seng kan thei. Kamut man ki dor basnong ki di bandon ka seng samla ka seng kan thei bat ka dor basnong. Kini ki lai teli ki mau bersil mentangi itu ba kumnu ki pen klan ya ka dor basnong. Tingi hab ban pen klan ya kata. Dengan wan pai biang sya tu ka jingkeli ka baning kong ka pi keli sepang ka jing tho jong ka DCA department ban direct i dor basnong. Ngaso ba ka tu ka jing tho kam ya hab hanga ngaso kam ya hab ba ka DCA kan direct i dor basnong. Kam ya hab. Namar lada ya ka bor ki dor basnong shim no. Ngaso kalong ka ba pentelot i dor basnong. Teka DCA ka di ban ailat be ya ki dor basnong bakin peniat kat kum kajing sobet ka jongki. Lani kat kum karai ka baki la shim. Karai ki la shim namar kanu no karai ka shim ha ki dor basnong kam dei karai jong rang basnong maroi. Kadi karai jong ka estate committee kadi karai jong ka dor bar. Teka ta kadi ka bangi hab ban buram. Kawai ka jingkeli ka ba ngasanot bang ko ban tip ka ja ayu ha ka tu ka por ba
sya ki enforcement ki pulit enforcement jong district council hayau do hakapor ba ki lek kanra trading license. Katu ka day ha ka tem ka bala dep. Katay ka way ka ba Hak day way pat. khat saw hadu khat khandai. Oh. Katu ka day ha katu ko por ka ba ki don ki enforcement ki jungi ha ka ba ki la lek ban khanra ban check e trading license ndai la mi utu brio po yo to ubala pen ibor bala show la don ki video ngatarai la show e to te kalong ka jingle ka balong on call bo kapam day ban le kum tu basusi kalong wat utu nong tre jong enforcement nga so la khlat te kalong ka e basusi ban ja kum tu ka ga ba ki le pat kat kum ka ain la don ka jing pen stam yu tu bri la don ka jing em ki don ka don ha ka ti ki pulet nga tharai na kaliang jong ngi klam don shu ba bud dia ni tu kies te la da don kam te se ngi la ban bud dia na dia balik kim bud dia Katharai bam dan ba pursue na kaliang jong ki nong victim nga shu tharai kum ta ma dan ba ong e ban pan kan mau tu dan pan kan mau pi ban ta. Oh. Okay. Kiwai ki mat ba titas ki baya dei bat kanika jing ai bol ni ka ai sanat ya ki sim ya ki sardar ya ki ka don ka jing keno ba hapo district council ka don ka jing le shiliang ki le don bor nak ta dang i bagi don gini ginong song ki wan khri hakmat khrdop jong ka district council bandawai ya ka hok ka jong ki bakim kwa yu tu si don mlalat kata katu kat ni teli ngim ong baro ngim ong baro bagi hima ki wan yara plakat apa district council lagi don katu kat ni ki hima ki wan yakhi ki wan yakhi balai namar hang tu teng kadon ru ka politics ladam dan politics kamut kadon kajing bom hun jong kinong chong snong kabangi ong ki hun ki hajar ki bom hun ya kajing trikam jong tu nong sensar tidak takadau ki hap ban wan sa district council namar ka district council ka ka custodian ka ba pet ka ba ri ka ba sumar te hanga hinga so ba lada ki wan ru mlelai ni hap ban solve ya kata ka problem ka jong ki andai ngim dei pat ban sim liang ngidi ban pet ya ka ka badai ka balong ka nong rim ka badon nong rim kumno ban bishar ya kum kita ki jat kes andai ban generalize ni ban ong babaro ya ki le don bor na kaliang ka district council kamdan nyuma haki por ki baladep le ni hakani ka tem ko ba mentar ngam tip yo ka don ka jing le bor ka ba don manu badiman ne bakwa ban le ya kata ngam tip andai ngam ong bakam don kadon hikum kita kam tam haki por ki bamensua dang shen hi u controller auditor general u keno kaladon ka jing keno hakila mi ki kot khobor ba kila pa khobor ba kadon ka jing pendon kam baklai ka fun po district council pat kani kam dei ka sin ban kong ka ik ba fidon ban ong halor kata ngakwa ban clarify ya gani ngadeu chairman jong ka PSC ngala syong bat ngala nilai syong bat ki member bat ki officer kumno ban page ya kanika report jong ka PSC kai ka bangilap hang tu kalong ba ka jing bom summit ya ki UC jong ki MDC ki bayo itu ki fund hi ka fund kam dei ba he we MDC uyo laipo hajar ka fund ka badai na banta ka sports ang no practically ngi kum ki MDC hamtam hang ne khasi hel habangi ai tiar sport iki club ladang idon khandai photali ki sinong maximum san phong ai la kalong tang ka jersey si set ko ka bol kat no ndai lai phu tangka lai phu hajar ngi yo na council si snap kat baka jinglut ban sponsor tang ye ka tournament kawi ka tournament kala poi lepasan pho hajar kini ki jinglut ki balong mo ki ba ki MDC ki haban le kum ki no mi khmat no ban penslori ki samla ki jongi hakaba conduct ki tournament ba le kai sport habadon ki school sport habadon ki jingi le kai mentar dei shu tang football adon cricket don badminton don basketball
ke jersey basketball ke barem kum ta ter tin re ha ka jinglong brio jongi kum ki MDC le se ki MDC ke bladep kham tau nama ka tu ka SCG report ka dei hadu arja khat pra arja ka khandai shadien pat dep audit ketu ka dei ya ki MDC ki barem ki don ki bla rem don ki bla khlat don ki bla shong thach don ki badang don kim ju somit ke UC kamu kila yo priang tu pisa te alis ban ai tang ke UC kan bala utilize kata ka klub kan biang ke receipt kan biang ke AKA kita ki dei ba ki listing rei ban ong bakan don ke jing bam kam don ban ong bakan don ke jing pendon kam bakala kam don ke bapidon mon ong pat halor kata ke jingdon jong kini ki check gate jong ke district council ki ba wat la ka sarkar kala hukum ba umdei ban bu ya ki check gate ha ke nakaliang jongi ke parti DP ngila penrung ru ka manifesto bala dangi wan biang sa sisin ban yalam ya ke isi kamut ka bakang kam ka baning kong hi kalong ban weng lut ya ki illegal toll gate kata ka bangila bu kaman atong Andrei hakini ki stem ki baladap ru nakaliang hakapor ke jongaru ala ai hukum ban weng no ya kini ki gate ki balong illegal Henry kadon goi ka jing pat ki don kat tu kat ni ki beneficiary ki balik da ka kes ki bayo da ka stay order na ka kut te ya kitu pat ngim la le nama bakiyo na ka kut Henry ka jing kwa ai ka jungi kalong ba ngim dei ban krong ya ka bom dei ban krong stari ka wei kanong rem ka district council ka yang ha ka nong rem paniada ya ka jat unri ha ka jing kren jong ki khot jong district council ki barabor ki ong ba paniada ban penek pensa ya ka dustur kariti pila ban batai company halor kata ka dustur kariti nomor mentak kala don ga jing ya kren hang ni hang tai ba ka district council kan penmi no da ka ain ha ka bay dei bat ka ni ka jing ajat kapa kam dei shu bakan penmi kala adon leparai sorry yes kala adon leparai ka khasi custom lineage act kala adep kren shai ba phimla ban shem jat naka na usan rang no kupa ka jing shem jat hi ka David na ka kami te ngi pen khlan chu chu kata te komju ru ha ka ni ka amendment namara ka jing sha ka pol jong iba selai la wan ra ka klan bill ni suburom i tin rei nakaliang jong governor la reject itu ke bill te ha ka por ke jonga kom CM ka tu por pat ngila form e committee ka bakarpang ban study itu ka klan bill ka bla wara di ba sela te ha ka ju ka por ngila wara ru apo ka house saban pha o governor ngila pha ru syo governor henrei hadin jong ka isi ka bathamai pat apo ka jingalam jong ba pat ya kanika bill kawan pai no biang ka klan bill sa sisin kawan pai mde tamokon pai la khot ru yangi haka special committee ba ki pen i ba ka khasi custom lineage act bat ka klan bill ki long parallel ti long ki don ka ju ka jing thmu rei ngin ngimla ban don arteli ki act tinang ta ka daw ngi wan ra no da ka amendment da ka jing stu jimut lang ngi wan ra da ka amendment ya ki kat tu kat ni ki benta ki bangila frame ha klan bill ni penrung no akan ni ka khasi custom lineage act ka ba ngile da ka amendment te ka turung ngila yo asen benta tina ta kadaw ngi sa khot e ka tu ka jingalang po bulu ya ki dorbar kur tu ki kur baro ba ngi pen scam ya tu da ka bangi ai ki sor ya ki sornot na ka benta ban itu ya ki kur baki di ban wan register ban itu ikirang ba kur ka ba dei kham tam ka jing ai sernot ye ki briu ki ba yo lok khala jat kumno ban te lakam hang tu la don lut te wat la ka tar nga tharai ngin nang hap ban pen bahai ka tu PEP crunch pang ka jing yo lok khala jat kamut ka district council kan khang la ru ya ki shenrang la ni ki kin thei ba kin yo lok khala da ki khala ya ka shong kha shong man ngem la ban khang henrei ngi hap pat ban don ki an kumno ban le na ka banta ki tu ki ba shong kha khala jat ka don ka ai ki mentang ngan ai nuk sai pi lada pi usrang khasi pi yo lok eka dakhar ka bom dei khasi kabam dei khasi ki khun jo ka tu kimla ban tho lada pi dei jai thang khiu phimla ban ai jai thang khiu rei lada pi ai pat haka jat jong ka tu ka das
Mo itu ki khun jok pi pak kim da ban kam bagi de ki khun khasi. Namar balai kishim jait nak kami. kat kum destur khasi te lada u khasi senang khasi u yolak da ka bomdai ka khasi kin hab dan tangjat nrai menta Ngamut ban wan seta. hoi Ngamut ban batai seta. Okey. Nrengi ailat pat dakaan menta kabangila itu bagata ka digatang jat. Kabala don nak khasi custom ne cai. Tatang jat. Tang jat kamut pitang da kanunu ka jat thamai. Kaba ngiyo aga jat thamai ka jat khasi. kanum long ka jing ka bloodline pat kanum don shu em la da dei da ka wi ka jat klem da tip ya ka jat jong kupa Em kade kata ka long ba lada ngila la ban tang jat thamai pa kala ami ka jat khasi thamai de. oh kan mi ka jat khasi nrai kanum don shu kata ka trace jong ukpa ubadai khasi kalau dei da ka wi ka jat kalau dei da ka jat thamai Trong ba video thau lang thôi. Video thau lang thôi. kamut ba udai balak le marlak le khasi ba ubum dei khasi Tak ada kisami ki khar. oh Kitu kimi na nak katang jat Kimi na kata kajing ya khle. Lada. Mencari ki shuli ring ya ka kan thai dakhar ban song kha. hoi mentah lada u dukhat u MDC udai uba simjat ya shaladi udai uba ki khon jong u ki simjat chokpa kai ka ba ka district council kan le pat nomor ba ka persya kata Kaan ka ong bekom ta te. Pala da ki khun ki shimjat no pa kamut kim dei ki khasi. undang dai hi dukhat jong ka district council MDC lah ni u Unum la ban ya le nama unum yo schedule tribe certificate. Tang man ni da sian ru nak social welfare ki la pen mi kan notification. La endus kata. pila job arsien kumu MDC mentah pila aireng biang bapin yele ya kan election kumno ka jing pen kre jong pi bat ki ai kimat ka bapidon bapin nang bapin trekam nang nis kamat Pi ka jing pen kre ek election hi te ka long bet kumju hi. Kumju dan jing per ek election ngi hab ani kandu i ki pat ba ngi hab ani kandu i ki nong yalam jong ka party ngi hab kandu i ki nong tray ngi hab kandu i ki parlok ngi kandu i ki pat ba ngi pelong hi jing yalang keleng ban pensutu ya ki ai ki kam ki pangilale akani ka tem ka baladep hakapor ka bangalong komdisi kumnu ngatray ki ai ki kam ki lale katahi kedika normal practice ka bangi jule kapor election but reha kan ka kenti ngadon ka jingkermen damar pa ka jingtrikam ka jonga kom MC ngaso kala long satisfied ya ka ba layo ban le bun ki ai kam tam ha kan ka tem ka ba ngala long kom CM ka we ka jingwan ra ka jonga ya ka land act ka balong historic act namar ba nhiều phụ Arsenal ke jing dap ke district council bon sen hapo election kum candidate ju pertangan lek district council ngan dai ka khandau ka siap ha ten re ngalengo mangkani namar ba kadi ka sin ke beningkong pat bangayo bandon ka isi ngalong kum IM jong kalan ngalong IM alan ngalap ba dan ai halo khandau ka siap ikam jongi hang tai don tang ita ilan record tang ba fin shu record iki jaka te hadir nang tu nga initiate bat nga snai ka komiti ka bekerpang ya ka bang ide ban donno ya ka an halo khando siap takadaw ngi sawan ra ay ka tu ka an ka bangi ong ka Regulation and Administration of Land Act 2021 ka bala ngil ayo asan te da ka tu ka an menta la itu ya ka rukombat khando bat siap jongi khasi la itu ya ki dulir jongi rang ba snong jong kisim la itu menta da ke bangru ya ke registration ke bangi ai na district council ke bangi ong kan land right certificate menta ki beri bani simbang halun bani sim loan habang sorry kamut ngila la ban ai tang da ka tuka
sernat ke bangiyo na district council. Kamut da kapata ka ba ubri u try jaka. Ura da kapata siya district council u register ya to. Un sayo da kawai ka senat na district council ba udai u rightful owner jong right owner jong ka tu ka jaka. But da katu laban sim lo laban penon kam long recognize da ka government. Re isudan ndiat I problem mentang idang up ya notification da state government ngila request ke state government bah lo kumnu ban pendek by notification makaya tengku kendiat bat ka Indian Registration Act. Habi ada pat bakiwe ki bank kum ka state bank bat kini ki nationalized bank. Re ban ong bat ki state bank ka bat ki bank local bank kum ka MRB ka Apex bank nyum dan problem so. Nomor pa mensua ki haban register hapo ka district council sorry hapo DC office. DC office yes. Kamut mentam dan council pilih hapo district council. Bat menta ka we ka ba lang ba kani ka ak ni labu ka fixed rate. Ya kirang ba snong haba ki tho ki dolar. Kini bandan ka specific rate ka bangi labu. Kimla syu ban simpalat. Pi ka tu ka jing ut ki pat ba mensua. Bagi ong ba dali tho jakau pan san persen bo pan 10%. Menta kam don syu ka tu kimla syu lada don ki complain pila ban complain kimla syu ka tu nang ta kawai ka idea ka bangile akan ka lan ag kalong bangi de ban don ki lan bang lan bang ka bamut ba ka snong ka de ban bu ka lan bang kanang ba kumno bangin yo ban ai jakai kini ki briu balong lan les mau briu jungi khasi nyumdum sngo ja burom ban ong bo khasi hari lajong ban jaka nang tangi don ru ka land ceiling. Hakaba kumno ban khanglat ikini ki. Mo he spa rani ki ban syukulun lut ya jaka brokai. Te hakalan ak ru ngila besu ba kumno wat ka sarkar ban sim jaka kemut kan hab ban yo ya ka concern jongka district council. Kamut kitu gibriu ki ba kham he spa ki la ban thiet lut ki jaka ka katno ka de ka ceiling. Kadon ngala klet kadon ka ak kadon. Ngila bu renti lut kirit katno si square katno san hajar square foot ba pinto pata katno ka bai dolar katno ngila tho lut. Te ka bamut menta kat kum kani ka ak kamut ngila codify kamut ngila itu ya katuka sernot lani ka dolar ka ba ai rang ma snong ka. Ngila itu ka dolar ka ba ai CM. Ngi pen scam mangi na district council. Kidon pada kibriu ki khasi ki bomdan jaka syu mo nomor ba kila adi sanong kendong kila wan sa ela di sasor mereka jaka kimdon syu kamu kila syu shongwai ka ki ba kila banle em kata kan lada ki shnong ki aya ki lan bang hangi ke district council mo ngila ban alot itu ki jaka ka district council kan alot ngin declare ko no tulum lada ka shnong kaya menjur pag district council ngin ong kani ka lan bang aga bangila ban ai jakai kibriu beduk kibriu bam dan saka abe dei ba pagajing pen krek ko mangala ong kala ayat kum tu tian rei kimat ki badang don kam mangindang pen klan chu ya ka district council kalong hi halor ka sensia kada halor ki do bosnong ban pen kup bor chu ki banang pen klan bor nang ta ki kayeng ka syari thi ngila set up kum ka district court apo mau korwat anong stoy anong po apo songa ngila la ban thung ki magistrate bang akwat ruban ya tu ipi ha tu kopor ketuka notification ka ba pendon kam ba ya ka CRPC CPC ha tu kopor da ka sarkar na kaliang jonga la persiap ha den rei ka sarkar ka ong em kan num kta ki district council rei hadin ki kta namar ki district council ki long bai thik ha pedeng tribal ba tribal ni case ki bangi trial den rei ha tu kopor nadu ba mi tu notification halo ka CRPC CPC nju khamwan case yu sa district council den rei nagaliang jong ka council hakini ki benai bladap ngila file da ka case po supreme court menta ka khubor ba ka long ba ka supreme court kala pen kesan ni ka district council halo ka tu notification te kita ki ke mut ki dang hap an pen klan chu ta ka dau ka jing kwa jungi ka long ba ki breu ki ban wan district council ki di ban su thu ka ka district council kamut ayu ne yo ki awan hang tai tang ban ne le Madan football second ground, third ground, bakin long qualify sa ka first ground takam long. Kinayani gi siya kwa taman long ban siyo scheme. Kada sa council kamot taman yo scheme. Kajing thu jo sa council ka long ba kumno kumbalaong banyada protect.
Kajing tebu ban rai ke sung sel na du khat nai spa san puwe hadin ba ngila pania so bagari India kalong ba bandon ka ke badai ngi namala dam don jing dan adu tu por ngatarai mudur phi ka ke banja dam don dor basnong don ka trading license ha don ka an ka babiang halo khandau ka siap ngam tip ka ke banja takadau ngihap ban pan ya ka sung sel long ka balong hoi ki don ki jing dawa ban ra kita Andai ke bakusan long penklan cuai gani belak yok kan. Penklan yang gani belak yok. PI ki dor senong ki baklan wan senong kendong. Mdon dakhar, mdon dukan dakhar. Mdon. Tang para kasih ngesa. Balai ma baki klan dor senong. Takada ngasa ong ba kajing klan ki dor senong kedon kau. Te Sakiwe pak, ini mo bidang don syuk ki. kadon ko ikaan ka bangasna. Ka por bangalong siap. Ta ka inheritance property bill. Kumno ban kajing tu jonga kalong ba kani kajing ai pateng te kajing hiar pateng. Hoi no doubt kariti du stor jongi ong ba ka khun khat du kani kanong ri kanong kudup ya baro. Ten re subu menta ka khun khat du kayo lok dakhar. Nani kayo pareng. Kam rumar ki kimi pa. Sumar khun pedeng khun ningkong lani ki sumar ki khun senrang habam don khun kentai mo idon ar bentangan pensai bahan ni subuh ka khun khat du kayo lo dakhar ngong kam syong bagi kimi pa kiri ni em ki khun ningkong ki khun pedang ndren dala dei ke por ba la khat du temen tu ki kimi pa da por ba yap wan ka khun khat du na dakhar ne na pareng lawan take over em. Hab mi em ki khun tengkong khun preng bopli ki bari bersumar. Tilang ba kani ka an ka ka banga island. Dei banga pendu ya ka hok ka khun ka du. Nga island iki kimi ki pa bakin don bakila ban ai ka will. Ka will. Kamut ka island iki kimi ki pa bakin tho ka. Chu ban ta kimon chu ban ai ka tu khun khat du te. Ki ai no da ka will ka nya khun tengkong ni khun preng ngong ba. Kani ka yeng nama ba falari pala sumar yang ha to nyo no mapi kamut daka anju lada ka file case ru katukun khat du kam yo nama ba kila ai ka wel ten re la dam don ka an pan lada ki kwi ki pa ki ai ya ki tu kun kong kun pedeng dai ki tu ka property ka kun khat du kala war file case bakala don ru ki case ki bukum bata ki file case ka jok ba tu kun khat du nama bale maka riti ka lamba ka syam ta kumnu pat hak bai dei bat ka lada ka kemi ukpa ki don tang ki khun senrang hoi itai bantaro ngakwa ban pensai cuba menta ki don tang khun senrang kayeng ka bahe kiri sumar ki khun senrang henrei ndalayap kitu manu bahasa iwan wan kikur don kikur mabale ndon ka tenan rei dah kan ka an menta ngalabu bakila pan ai da ka will wat yau khun senrang te kamut kitu ki khun senrang kila kan ban ayu te kataru kadai tangka jing perkhat ka jonga ngalawara apa hau senrei nga dang kwa bandon ka jing selok ngadang kwa bandon ka jing selok baki seng ki kunhun ngila pha jing sya ka siti na ka select committee ban pan jing mut te hadu mentam pat don ba jing mut halo ka ni senrei ka jing kwa jonga ka long ba la kumnu ka benta ka balai ka long baki khun senrang ru kini yo bentalang tapi itai we namar teng syu yo tang kun kan thei khun senrang bom yo ai te teng da kumenta ki bi scheme sarkar mo don kam ber mortgage habalik panlun ki bang kin mortgage se bo plim dan ai tang ta kin baki khun senrang jungi salong lang kerang ki sason ka tu ka jing sngo bam don ai haying email umlong haying khun umlong ai ta ka don ka tu ka jing sngo menta ki khun senrang ki jungi te kata ka di ka jing kwa jong along wala kumnu ngini perkhat namar kani ka jing le kam dei ka ba 4 don hawar jungi hawar ka don ka jing ai pateng ka long paro bat khun senrang kun te nge yo markat ju lai no tang ka yi nri ki bri ki langkha ki ai baro khot nge yo lang baro separa bat senrang bat te kam dei ka ba thamai ka ni ka idea nri ka sulong bakan apply lang seni selo kabaro rikasi itai di kuat ba ten rei wala katar ngong iti kampat day final ngindang don kam sibun ka
jing shim jing mut kai yo kam yo ha jing so jonga ka dei re jing so jong babun balang pam su dei te kata kadang don kam ka more discussion banya discuss mane value jing mut alo kani sakawai kanu kumnu ban streamline ka administration nang tai Hoi. ni don kam ha ban pan client ba hoi ni don ki good officer ki balong dedicate bahai ka kam kabot ni dang don kam shu more experience as officer kumno ban pan client ya ka administration for district council nang ta hagawede ba kani ka recruitment policy ru ni ha wan ra pin lengo ngan ya thu epi ba hadu menta hang tai kam don kata ka ACR ya ki officer Ka ACR ya. ACR kamu ka annual Report. confidential report. Jong ki no tre. Kam tam he ki rank officer. Kani kalau ngobodon kam adu kata ta. Tumno bangin yo ban streamline ye ki no tre ki jungi. Bakawai ka recruitment policy ka bangi don kam bandon ka recruitment board, jadi bandon ka mau ka recruitment committee hakaba ye ka rukom thungkam thungjam. Kabede ban ang tayo po. Namar hadu unta ki la syutung gum tu. Oh, menta namara ka service rule ka ong ba the executive committee is a final authority. Oh. Mdei ba syutung kulmar namar ba kadon haka service rule ka ba ong ba the executive committee is a final authority. Lani is a authority to appoint. The on that part kay namar pindai haki order jong ka district council ki ong ba the executive committee order. Okay. They on that basis kan. Misa ai ba CM na ni unu EM babat ya ketuga portfolio udan kabor. Dei boleh be ai ngam ong boleh be ai dei kadon. Kadon kalenti ba ula ban exercise his power to appoint someone, to appoint anybody. Kata ni. Tin rei ban kam lach na ki kan bahai ba kan don ka recruitment committee ka babiang nang ba ngila ban ni. Te sakawi kan penkut ipi kalau mga ong mene ya ka legislative kasari. Strengthen ya ka haman ki district ni kuat bakin don ki kut haman ki district nang bakini ki kut. Mdei tang kata wat kini ki CM ki don kita ki additional subordinate kut. Jadi ban kan mau baki CM wadadar ki ki second class magistrate. Bon kim jia practice ya kata. Mensyua hagapor handai wadadar ka silau don la ka jong gayeng bisa. Don la ka kut. Shim kies nama udai second class magistrate. Nang ta syu haka level village level pangidon ki village kut. Kli urang bak senong lani sorda. Urang bak senong lani unu baki appoint na kaliang ka senong unlong chairman jong ka village kut. Ki don ki PTKs ki ba mau teng ya tu siar ya tu belang ya tu kumta kan small thing. Iba pim don kam banda refer ka district kut. Kemudian at the level of village kut la ban trial. Tika ni di kawai ka ba ngila do ka buar banta. Long don ba practice yuk teh. Tengah kuat ban KM ya kan ni ba ka kut pili ban sutu ba ka bor jongi lengbag district council ka don ru mdei tang ban sensar ka don ru ban bisar. Ni ha pan klan ya kan ni. Tadi ke cing semua jong. Ti don sekiwi ngam kuat ban spell out do tang ni. Ti don bok bangin wan biang ha ka syuki lah ni ban wan biang ada district council nang bangin la ban nang ai syu ka jing syakri ban pan klan ban pan kop bor so ba ka sakawai kalong ba ni don kamru ya ka jing train kat ba government abi dei district council namar teng lada ka government ka interfere palat ka kale bom salia district council ka pentulot bor ka district council ada ka government ka ba persyak ni ka pentulot bor ka district council nre lada ngidon ka jing stu jing bot pat ka pamut ka kanunu government ka dibandon ka audience ngam ong bakan dei naga jo ka party kata kam da arise don teng ki ong hang tu UDP hang nir UDP hang tai NPP hang nir NPPM ka dibandon ka audience gidi ban respect kan namar bang ngingilong autonomous te gidi ka constitutional body te ngimdei te ka organization ka basu register apa registration office jadi gidi constitutional body ka gunung government ka babat ka diban respect kat kum galenti kan ka ka ba pidon ban ong syaki pai ba mentaban kerpat kenang ba pin poi sya ka thong biang sa hisi kabaning kong ka jikerpat ka jonga kalong ki pai ba jong ka sora konstitusi
nga aingu nga sungu epi pila penjob ya nga hakani ka tem ke beladap nga yo lat ban long CM yo lat ban long EM nga yo lat ban sakri ya konsi mdei tang konsi ring la yo ru ban trei na ka banta kari ba ka cai penri bro ka wai te kata di ka cingker pat ka conga ka long ba ai lat sahakani ka kenti ba banta ya ka bangan long MDC jong pi nang ba nang la ban le shibun ki aka na ka banta om tang konsi ri kari ba cai penri ba sakawi ka cingker pat jong aru ka long ba haki we pat ki konstitusi ru ba phin ai ka cingker sian yaki kandidat jong ka parti UDP kanang ba ka parti UDP sa sin kan yalam ya ka isi hapo district council hagani kenti ta di ka cingker pat kali nga